jing yu I jingai jong kono kolong yeng lane ubreu ban le kam ka babha ka long shisha ka jing kirku ke emlang ka salang bad le se ka jing mentoy ki long den ki bdang wan halor ka ni ka phang ka Health News Network ka wan ra shi mentai ka khubor ha ka bai dei bat ka we ne ki long yeng na ka shnong mau yong lum sinteu West Castle District kata ka yeng jung ba Denestar Paryong bat ikong Glistina Marweng ka badan ringut ki khun ka ba wat hapdeng ki jing nrai na mar ka jing angnut ka ba kum ukpa ka yeng udon ka jing yu I jingai bat ka jing mentoy ki long den ila shim ni ka rai ban seng ye ka school Isang yan ka school hakabaning kung ka dun ka jing angnut na galing jong ako mukpa ban seng yan ka school ban stay na school na kamta ka yo kam ka jam yu khun rai na kabanta ban no senyang siya ka imlang salang ba siya ka patang ka panuwan te nangi perkhat pade ngasngo ba ka than ban ki school mar ko mangi manta ha ki school dan sibun ba ki jing kimi sibun ba ki jing ten rai ila ya ko le ko tongin thom no ti jing ba ko ngin stang haba phaya ka leng no ka finance ngim no nei bar kung tang ila ya ko bangin sang ba ha ka ying la jong ka bangin idon te kini ka ying ka bangila sina kam sim de ka ying ba ka de ka ying asam type ka ying ding ten rai dan don jing man madu arpole pustam kam par lele kini ka ying magi de ki ding gi ba ila sina de ki ding ding ngai ka bangin ba kim pot kim bam kroin ting yung bangin stang mantan sri na krum hadinan tungin sa pinkiu man lakas nam bat ndala kambun likna ngin pelong bro ko ying wadla ka kam dalong ka itnat ten rai is kam ba kam da shonga ki infrastructure ne ka shong ha jingi kai yikina ya ka ni ka school le ka ba ka te ka long yeng kala sang la ai kerteng ka Pine Hills English Medium School bat ka jing tumu jong ka ne ka long yeng wan sang ka long ru sibenta ban no sniang lem sha ki emlang ka salang ka jing tumu bu kong san ka long bangi kwa ban no sniang si emlang ka salang siya ka sinong ka thao si kari ko jit ban reu mar ka baneng kong ka long ba ngir perkhat ba sa bang alai I ba khun la jong hadin bakla pandap si puli ki school kasi kila pass du master degree nai lagi phase ki interview ki stam du tan marba kam nong influence bakin kan parang tinga iru ba hangne posinong kumba khandai 4% kino susinong kim sim la phai school kasi ten ta daw yong ba ba kam nang school parang ba kam long ji man toiru ya ki lawai jong ki khon Tiongin sang na school parang bat ka bangi sang school parang gulong ngai kwa pan kan teu ye khari pu jit reu standard jong ji pule jong ki khun ki jong ina patang ki jong tar shushu ka jing sang jong ka te ka long yeng ka te ka school ka long ru kum sibenta ban kan mau bat ai buram ki kapatamen bat commitment ki bla khlad no bat ki bdang em ha ba kum ka yeng kam sum la yo lat ban te mod iki ka linti ka badai nrai leng ba ka te ka slam a jing kai kan long le se ka ban pensai ka burom jongki ha ka ni ka school ya ka ba ka te ka long yeng kala sang kum ba long menta ki la don hadu kum ba shphongut ki khana school pat ki don arngut ki no hikai ang kadon ka jing I ba ka jing ka mau I ka ba karpang ya I mai pa ya ki kmi pa jongi tenga mar I mai pa jonga kila ila pensanya bat kila ri la sumari nga de nang ba jongki ngayo ya ka ne ka long bru man bru kami jong ki khon ro yung ba jong ki kami ki pa kilayo ya ban long brun man bru pa kila yelong kami mang long ting yong ba ban sang ya ka school gin ainam ya gin ai burom ya ki kami ki pa jong ngim sim yo lat ban tay mod ya ki hakal ndi ka badai tingin tay mod pat da ki institution ka ban long ga ka ban pensa ya ka burom ki jong ki te hadu manta laingot kemud arngot lagi parents ki jong akila klap iway pa jong ka kami khun la khat tang im stang iway kami pade mi jong khun I salina marwin da im manta ila ko chika karta ka bakanda pos tam te ngi so ban ai ka buram shiki ke ban pensa ya ka buram jong ki ban te ma jong ki bangi ro long bru ne school ki ba la don adu manta ki bala da ban sim admission ki bala da ban ban pen biang na ron silong ki dan siphongot bat kini ki siphongot ki khon red ki balawan ban puli na school kin long ki so neng kong
But kan saya ke history patang la patang. Ha ki jing tho jing tar begin long ki first alumni la ne ki first student jong ne school. Te hadu menta ki dang tang si phomot. But kino hi kai ka bangila bu ki don arngot I wei I man I bala pinda bi ka dia lech. Bari balayo re ga experience ka ba Islam ba bani kai school parang kataru ka school ka ba iyo ya ka ya ka background jong ka school parang na po Australia yang tai way pat I wala pinda bi become impat yo experience ring is kambaleng ba jong kijing try lang kinsa yo experience tinatang kini arngot kino hikai but number 1 ya singin sa upgrade ya kina ka class nursery ke LKG UKG tatar kajing arngot yo ni galong hadu higher secondary panggil senang pus ni kai na kasnam sikasnam Shushu haba phai se kani ka school ka jing thumu ko bokong san ya ka bakate ka long yeng kala sang kalong ha ka juk ko por ban kin tiwi ka puli ka puthi da ka ba on hi kai kat kum ka juk ko ba menta to ka jing thumu ko jongi ni ka school bang seng ka long ba yu ha kini ki juk ki ba menta ki jinon kam ha ka puli puthi kalong ka wei ka atia pat ka wei ka badon kam tam ka jing nang jing start ha ka juk ka menta tam bi kani ka ri ke judgment ko jongi idang duna ban penmi sibun kita gi ru crown ni kita gi ru sampang antam abai pai kini ki ha kiliang ka sensar kadar ki post baper ki bahe kum ki IAS ban penmi ki ngidang duna nomor ba nimyo kita ka jing kai ka bapaka antam ha ni ka dong ka thang ki jungi indon te school ki bapaka ki ban ai kita ka jing sakri kat kum ka juk ka bamta te kum kawai kaliang pat ni na kani kaying kasam jungi seng ni school laka jing tmu pang yu jingai kita ki jinge di ba kun sam lagi kendo tingis ni lai perkat bat menta ngila penurlong ini main seng ni school ba kadlong kum si benta ban yarap bat ban kentiu jing nang start kat kum ki juk kat kum ki jing hikai ba per kum ka juk ka ba menta kendiat ngan subatai ba ya karkom hikai lani karkom ban pensuthu ya gihap gi baret ni ngilale dakata ka ba ni rengkat ni lang bat ka anong ka praktikal lani ka ni penduna ka teori ni penbon na kita ki khamtam bat ka wei ka jing puli lengba ki jing le kai jongti ki kena ba kin pendon kami kita ki alfabet ki badai gidak ki baladon lupa bangi labu kin ladon ka whiteboard ka ba don magnet untuk kin pelekai da kita ki alfabet makin bu hantu kin sinahi maki kina bat kata ka jing sinah jing lakai juki kalong kumju kalong hitik ka jing puli bakin la ban keno ba benang ban puli tu dak bat ngin penbon ru da ka ba ngin ai kita ka jing kai ka ba ong ba ngin penbun da conversation ani kita ka jing kai ba ngin penbun da kata jing yakran na kino hikai kin penbun ka jing yakran bat ki have ki beret kenapa kini okem kloi kumno bakin keno bat kumno bakin kran ya ka pronunciation jongki haka tin parang igini ki alphabet ni ki dak ni ka ki kintin de da ka ba ni penbun kumta da ka jing yakran kumut ki kena okem kloi bat kloi cabing Bat kejing kai jung ing niru menta kejing temu ngila temu ban wanra ka ba long compare da ka ba in hikai ru kumno bangin pensulur yo kena kumno ba ngin bel kita confident mani ba agini gijuk ba menta anda ngili school dala pas ngili interview akaran tes ngindon jinge bobon ngindon jinge ka thok ngindon jinge ndai haka personal view haka vibe voice lani haka ba ki kran haka english bun kidang thlun bun kamlong flu namar ba nado ba dang red nimyo kata jingkai kuno ban bil confident lani ban ai kata ka jinglong scam haki bakin kran din na kata daw ba bun sin lapoy personal interview kimyo namar ba gidang duna
kadang don kata jing duna haki bat kimla ban keren bat kami kinang pelat kidon hak jing mut dari kami tenang ni jing temu jungi hang ni school bangin wara kata jing kai ba kumno in build confident ban in hikai ro ya ki bon ki jing hikai ki ba compare kumno ban pro jabing jong khna ban silor khnang ba enda ula de ban puli nang ni hak ni ke school la shai unum shem jing unum ya kandu jing haba trei kinundu ki kam lani haba ule kanu kam lani ule ban wat kam wat jam unum ni kandu jing haba penpau ka bedai bat ke jing mi bat sang thamai ketika school ha ketika snong nakaliang jong weni ki samlarang ba jong snong mauyong lum sentiu ulo penpau ba jing sang ya Pine Hills English Medium kadai ke jing kerku ka bakra School Pine Hills English Medium hana snong mauyong sentiu kadai ke jing kerku ka bakra ba nam ta ga snong ka thau jongi namar ba hadu manta la ka ne snem ni la don snong kadang don na school snong kata kadang de ga khasi tempat de ga English Medium nalor kata kumba nilai I ba nagalian kinong punya school chairman secretary jang school 8 I yengi ia ki kamra bat nilai I bang to ki don ki bun ki badai but ngalon naga jing ka jing ikai kat kum ka juk ba mentamo ba ki hep ki borit kum no ki ikai kata ka dur ba ki don lang bat ki tiar ki balong theory but practical kato galong ka ba don jing kermen nam ta ka lawai jong ki hep ki borit jong ka snong jong ni but sagawi nagalian ka seng sama snong mo sentu mi kitbok kit ruang nam ta ka school Pine Hills but ya ka ying ka sem jong I ba di Paryong nam ta ya I donlat marwing but ki men ki para jong I baro but ki baro kin long ka jing job nam ta jong fi but ya ka snong ka thau hi baro ka we ya ketika school Pine Hills English Medium School la play paj baru ha ka arp kundai terik urempang jong snem arjar arpo ha ka ba Reverend Dr. SK Imli ulalong kum ukong san bala yo uru ban khap uribon kum kadak jong ka jing play ketika school Hakabani konge ngapan pau ke jing snongu iblei bakani ke senjam ka bakani ke family jui ba di Paryong bakani jing sam hibar ko we ki bali I jingai na ka banta ban sengi ke ni ke school na ka banta ke jing toy jong ka imlang ka salang batu ka jing ka khu na ka banta ki khon giti ki besong ki basa hangne pada ki we di snong bekin yo ka jing toy ya ka jing kai na ka banta ka jing te ya ka long breu man breu bat na snongu ublei ba sa sisen pat na kaliang jong kalong long sem kili I ya kene ka babha ba kalong si benta kum ka jingte na ka benta ban kentiu ya ka ri bat ka jai ben riu ha kini si ba mentala dan pej bon ki skol ka don ka jingtawa ka ba kraw hadu kata na ka benta ban ai ka jingha na ka benta ki khon ki ti habangi pej ha kaleng sodong ki jaka ngi I ya ka jing syardor jong ke imlang ka salang ka ri bat ka jai ben riu Ray da ke jingdon jong kini school ki bakum kini khantam haka ba ki seng ka nong rem haka karteng ka jong bleu nong pen em utrai jongi uji sukres baranget bagani ka school kan ya chiprang kani ka jing sedang jong kini ka school menta ni I ba ka jing sedang jong ka kalong na I barit badle se hakini ka snam ki banang wan kani ka school kanang kiu chiprang ba kani ya chiprang baranget bo bleu ai ka jing start ka jing chiprang na ka benta baro ki bedon mentahang ne ka bakan thop na ka benta kani ka family bat kerpang na ka benta ki nong hikai ki ban haban shim ya ka jingket kle ya ka ban race ya ka long reniang jong ki khol ki ti jong ki nong song snong da ka ban ai ki ya ka hikai ka bhatam ha ketika seni play ketika school na lor ki khna school ki nong hikai la don langru pastor El Thaba pastor jong ka balang Church of God uba PW Merthong Executive Member jong Balang Church of God kong F Nong Siang Secretary Singlong Kumi Samla Syarai Kerpang Hujan President Seng Samla Shnong Mauyong Lum Sintiu Kiriurang Ba Kilong Kumi Long Kupa Katek Shnong Bat Kiwe